Teka ne kadeka we ka video ka balami na pok kari China. La oma ka ne ka bhabriew hadin makla da biotho kala wen yik make up jangka na pok ka dor. Bat pin sai I ka dor jangka ka badai real la ne natural. Bat ki bhabriew kala kindit hadin baki I ka dor be sha ka ne ka bhabriew. Bara ka jing sha ka perthai borok ka we ka lingno sha ya ka jing la make up jang ki Chinese la ne ki nang China wala ama ka jing la make up jang ki kalang ka ba palat la ne ka bala pen ka lador sha wa teng teng ru ya ka dor ka ba kai la I ku ba ka de sha bat babu ni ki brio ka la sudah ka perthai ki la pen lang kap kai ya ka dor jang ki nang China bat kum ju ru ya ki Asian borok ka we hi hadin ba babu ni kynthei jang ki kia le make up dan neki pen kelador jubuar da ka basule da ki kinja powder knamba kin bhabriew barto menta kenya pet na ka video hak ba pinye I sibun ki kynthei kia le make up bat pinye I anak ladap weng ka make up ka dor jangki kalang ka ba ikam kai ba I ma sisa